Hallelujah. Ango yu blay haganega sngi ke bamanta. Kabat saji tempat idan gajing yaslok katu kadne ya ki jing ya inti jong gajing im ki bapensa jing ken mau bat ha swab ni yo benya slok ye gane don ban pulen ga tin ga jong blay na ka city of the Paul show Pilimon kalanong ka banangkong kadakot ka basaw san riu ngan pule gini kadakot lightly tangan pengot sendan bat kadakot ka banyaw kitin ki baong kumni ngai mo yo play jonga hala kasni da ka bakan mau yame haki jingtuai jonga haba yos ngau sepang ka jing e jong me bat ka jinget ka ba me don shau Jesu Christ bo trai bat saki riu ko baro baka jinges lok ka jinget jong me kan yo long ka bakodor ha ka jing tip ya ka ba baro ka ba hapi sha ukres namar ngala don ka jing kemen bat ka jing pentingan sibon haga jing e jong me naba na penpengat yala ka donut kita ki riu ko dame ko para kani ga long ga tin ga bo apostol Paul tho show Pilimon ka ba uban hang ne ya ka kintin Jesus lok wang ba ka Jesus lok ka jinget jong me kin long ki ba kodor ki jinges lok jong me kin long ke bakodor ke bamut upol ong yo Pilimon habau don hano ka no ke bau don ke jinges lok kata ka long ke bakodor ya no ke bakodor ya unong ya slok ke bakodor ya ke bios ngeu ya kita jinges lok baro kumta kanega por ka bengya banyak kendu sechen pat bat i kan halan karum no balong urang ba nyoga balang hane bat ba kisngi ki pod jong i ki hoj la rang ba bat ni ango yo ble dang men sisngi pidap ndai pup san nem roy trai dang men sisngi idap ndai pup san nem ni ango yo ble ya ka jing ai e jong blay ya ka jing im jong e ka jing slok jong i ha ga por ka long da ka ba ni kwa ban pensa jing kan mau ya ki por ki ba la ya inti ha ga jing im nga kan mau ha ga snem ka ba ngadang khna samla ha gi snem si jar ndai spa nyau pun nyau pu pra kita gitu nam ke banga wan shane ban yarap ya ki prabengat hakane ga balang hatam sning ban ai ki kaji kai tonic sulfa bat ngamla ban klet ya ga long ying jong i bakit karmnut bat ikong norian karmnut chipara bat ikong na e kerteng to plan si mai bat i kong na e bakot i kong na de kong plan bat kini laimut si para ke baya song samla baro laimut ngaken mau i ya ka jing long ba bha jongki jing long bas bun jongki ka jing long ba khoj men sim jongki bat yanga kila pelong yanga hagitu ipor kom lau jong khon nga song nga sa nga bang nga di bat ki hagi por ki bang nga sa mit lai mit sau mit maki ki lek shading tray na pet ka ying ka sem na mar men mit ni ka tonic sulfa te hagi na ga por man ta ya ka jing im ko dor jung ki nga kwa ban yo sneu ya ka jing tu na pi kum urang ba jung ka balang ki jing shem jung pi haki bara laingot pilap nya tu ya I wahidin wahini pilap nya tu haka juga por bara laingot ne kalong haka jing sngo jong pi ya ka jing lam jong blai ya ka jing slok ka balong ka jing kerku na kamta ki bios sngo bat kalong ka jing kerku yang I baro
Kaya jing sngeu jong pi ya ki tu sakri jong try ki baka jingim jong ki kalong kabala sa mot si sha ha kabalang. Kaniga por chan met mata ka banga dorang kat bat phi kompostor na du kamen swap judon met ban ngi ha kaniga balang mantang yo ban ya kandu pat ha ne ga chi salong te na ka liang jong ka balang jong bleng so wa nyai ngu eu blei u blei u ai yang i ke chung don bok ba khrau na ka mata ka long yeng para bangai na ka yeng choi kong norian kembala yo banya kren mentan hoi kidon ki don sangut si para te laingut ki serang anu di kentei te kini barok sangut ki siong samla barok tang woi u parai senrang bahap deng wala don lagi khon te kem bakalong hoi mantai gem don chu hagane ga parthai blei lo khot no yaki baro shala ga hima ga putra blei lo pan khre na tai changki kani kalong yeng chong iba kia du bolong hunmen nang tau ba deng wu long bo padeng nata udon sawe u khaddu u ba keteng u ba ocean ocean karam noi te gong norian idai iba nabdeng chong ki kan thai ba ilang hanmen mi kai ita iwe khadu kan thai di idu plian simai te kini ki sipara kilong gebe I chikade e hoi haga bas dang kidon haga ching sakri kidon haga balang ge chong ki presbyterian haga ta kapor la slemba te daga ching ge ching chiet ba phla ge chong blei ki ya don pat haga balang ge chong blei ke balang ge chong blei ngi ngeu ban ong ngi don kadau gaban aingu sigade habeng ken mau ya kalong yeng chong ki hangani po snong jengi thang sning ngi song ngi kharom nuoi bun ki chai kharom nuoi ngi song hagani ga bri ken ka bri kharom nuoi ka ba he bha but ha kane ka bri ngi song ngi da shim ya gawe sen jamban namar kawe ku ge yeng ga bala don kalong yeng nagaling chung ki kur kila sam bantai ya gid khot khandeu kat ba la ya theu la ne ya pen kot ya ki ge te nalor kata kam kut tang kata naga cinglong chong ki rangba kur ila da pensam ngida pen kubor bat la registaru ya kita ki caka ki khendeu ki kper ngida register banlong pat la ka chong ai te dei na kata ka daw bang yo la ka chong ka caka kat kum ki ching theu chong ki rangba kur te ka yeng chong I du lut na rian ru yo ke caka ka ba he ba bat ka ba bit ba ka caka ka ba kerpang namar hakane ka caka ka chong I lut na rian kalong ka ba bit ba ngi la yo ya ka ban pelong cheseng ha kane ka caka chong I ai so ba ya kane ka caka ka ba he ba ka kper la lut di ka balang ya be ka balang ya daga nut ka ba subun ka cheng he chong kane ka caka ka lakot si sau akar duna khandian sau akar duna khandian la theu hi kane do
nong theo bot trai po ka piluri machwa utaru de karum no hi theo mu ya kata ka kper sau agarduna khandiat te namar ba kilong ki ba klem khon tang tau bo deng geng budan ni khon te chua ba NIT yagani ka kper ka bhe kata saka balang ilapan biang chua ban ai bentai yagi khon ru trong i sau teli san teli ki chaka ban ai chaka thau yeng bat kita kilong na sapang setei bat sapang sami ila samanta sau teli san teli ki chaka bakin yo banya thau yeng te kabatam nang ta baru khoi i ai sepo ka balang amen te kata de ke chile chung i habe le yo ya ke chengla ko mot ha ka por ka ba sedang hi ha kol pati ke ile yo ya ka ban pediang ya ke chengla ko mot ha ka por dang ha ka ka por sedang ke idang long khana samla ha ta por to kecing keren kecing kalago mut pan penyaso seka balang ke joblei hoi kalong kecing du ke bokrau na kaliang chong ki para bangai pedestrian ki kalong kecing du handai ke namar kecing chiet chong blei pat nagamanta kecing kerku ya ke balang ke chong blei kalong kumni ke balang manta te hakane ke caka kabaila ai kaladon ka school ya ka school yung kat bagabalang kan pendan kam lada deban thau school lane lada deban thau hospital namar na kalyang chong ka kuru kila ai ka dulir ka balong tam kende kat bakimon kenu ka bagabalang ka don kam kanu kat bakadon kam ka balang ai lui bai but de na ka takadaw te hakane ka kper ka chong i ila labu yu mau mot chong i ru but how tao mo mot ba labu la thoi ka teng chong i but i de ong ru ba hakane ka chaka kanam bat kaburom kejong blei kan sa chiunom ngadon lang tu por pen kentang nyumot hoi hakane ke jaga ke keteng ber kanam kejong trai kan sa chiunom kata kade ka ba mi na ka donut kejong i te ini kini ki sipara hoi kila ya khlalut baru khoi hadian kadudu pat sa panban mai sa kong norian i kong norian te idon ka musim ka subun bat ngasu perkhat lada dang don ita iwe ibadai para khadu lese ngamtip ya kata mo ngasu antat yo ibenut kan Blei la khot no yabar khot sa sama i mat kum ta da ka do nut ka ba yo blei ila ai da ka bosbun klem siu klem ai na ka liang chong ni ka balang ru klem siu isu ai be sa ka balang te ko mangal ong khandiat khamat hagani ka ba agani ka chaka ka gilayo ban pelong jaseng nang kong kadai ki ching seng chong ki kenthe ha to por ong ching seng kenthe chong ka balang yup sei long bor ai gunai January ai tu ki por ki khot ka conference ching seng the mo kadai ka banai
Januari lam makala. Kan mau pon bakriat bhat. Bakriat bhat tu po. Te nang tu ilayo par suci seng assembly ru ilayo hang ni. Nataka assembly jong ki samla rayut assembly ru ilayo hagan ki chaka ka ba he bha dap hari jeng seng assembly jong ki samla le te da dap da shle hi kan kada ki chaka ka ba he kat kataru ra da dap da shle ki pai ba ki ba wan se ki jeng seng kata kalong nagamta kalong yeng jong I kong norian. Tahu sekejap ka ngasiam I kong norian I don ka kajing start. Ka kita porobab khat sau nong kat kong ka bong. Ka kente ka start ka te la ga yeng. Ma I hoi im dan kon. Mrei te ka long yeng bat kajing start ju I ka long Shwa bakan ai suka balang ka benta ya ki ne ki kun ru jong I ka ba isngeu ha ka jing bu ble ka donut ban ai ya ki te ka lalong ka de ka kentei ka batat sisa ka kam don ya ka ta ka jing start kan don ni ka jing sneu le se ne ki tu ki kun ru ki ba ki bom don lat ki bom don jeka dai da ka jing start ka ba I don ka lalong ka jing ku ko ba kra Di nagaliang jong kong norian ngeu ko ta ka long ka ba kodor siponet ka de ka kentei ka bertat te na kendiat ngakwa ban clean nagaliang I bakit kat bang kan mau I ho ja to ka por ka bangawan ban hikai to ni sofa iru I simentalang iru I sahi kailang tinre kasem I la don pa ka jing tip ngam tip mano baju hikai nang nu yo ji hikai wat ke kot jong I wat ke kot staff nutrition ru I don ke jing itu malu mala kata ka de go banga phla pitip ai bakit I ju yo jing hikai nang nu ne kum no ne ngaru ya kata ngasu ngalayo I ka tu kot hikai Kabadai da ka staff ngalango mate ikong norian I lai nga to la bu berkejing tho ngala tho bala ai de ikong norian hai tip iyo nang nu namar breu ba bleu bu ha dono jo iwan nga try lese na shalong ila ban na kolapati nga try sumut dor tip yon ai don ba ai ai Lalong ka jingkar ku kra ta na galiang jo ngaru te I kong norian I sai kren ya kata ha ki seng ha bangi don po ya mane I kren ya kane go kenten yo ngam long ga badon khon ngam long ga badon khon don kti ngam sim la pun ngam sim la kha han ga don sibun ki khot Yong ta but ikam khôn yang I kai chỉ khôn trong kabalang bar khoi de na ta kadao but ele ya ka don kam de ka donut ka ba ule lo bu hi ka ta de tong isngot nat sibun to nagaliang jong pi kum ka ching tip ya ki dang don en lo ta ne sa ka wei mo ba kiet nga shem long breu ba I ba ki ginseng upo ginseng kelang ay kundo bat I kata ka de wei ka bang shem yi bat man ki ginseng I jura ya kuto kot mar ka de ka staff ka de ka jirwai ka kot jirwai ka bala sinana po Amerika bat isai rai ka ya kato nang tanga ju I nga tu por ngampat yo di kai tengalong ani ne orang ba betrim kot staff ura sebelum ginseng ta de ginseng ngai ikan ba I je ke ginseng but onda bangla tresioneru bonsen ile pensinganya nga sa jongksa ta de kan mau I te na ta daw dahil dagile don po ka balang ka jong blay bat kwe ru ki parabangai kumi ba drip ru karum noi
itaru kibalawan penyosoalang cagabalang jong blay kini arngut kidon kicingrehem ba kiat ba dripson karmnuit kidon kicingrehem hadu kata ha ka cing sakriyo blay ya ka cing I yo blay ba de kam re jong u ilalai cha seng sadu satai sya arngut ilai sadu satai sya was sadu sya ke cakal bakut atat ke was satai arngut ilai baik satai cha seng tang arngut ilai cha seng satai Tang Hashem milong beliau bi bhai ni seng te ini ba drip ru hawaila kala gamut wan penyeso balang jong blai dai hage jeseng bikilai hapo hacuai dai ba drip Cuai. kilang bi bhai kam ke jong blai Idan kun ba drip. ba drip hoi dan kun idan kun samau sa ki khu yang kun di ya tho bat di ta I nhà kha trai trong cái sai sai liang cho mau prem ai kong drai khát krang te hadian pat long ki layasa pat ha maulai ke te ikhlat nang thi ha po maulai ke ta ba drip Te tos ngau tenat sibun ya ka banyakren ya ka long yin jong kong norian I ba kit ba di kong plien si mai te kane ka long ka jing ya slok ka bang yo jing tip ya ka jing em ko dor jong ni ki sakri jong tra kane ka long yin ka ba echisha yau blay ba de ka jing e jong ki yau blay ba ka balang ka la long ka jing ku ka pateng ka la long ka jing ku te kane ka long ka ba ko do sibune kom ka jing kren pen kan mau ya ki pra bangai ki bau blay ku kiba kajing karku ke selai sisa ajan man ki snong ki balang ilaban ong ki don ki breu ki bau bleu la karku tandrai om barok ki basbun mentrim don ki breu ki ba bon bha ka phaun rei ban ai soble ki benut te ki don katu kan ne ki long kme ne ki long pa ha ka balang ki ba la perto ye ki da ki balang hak baki don namar ke jing sebun bat ke jing ai juki sekakam jong blai kade kata ka bangi ai mu blai bat ni duai bat ni kentu ki para bengai ki bau blai la karku ban ai sekakam jong blai mde ban benut tang bade ben don ke jing stan la kumno ban benta ye ki kunrut kunjin ya ki pateng te ke batam nang ta de ban ai so blai namar ka long ke jing ai ka bau la ai kerpang nagam ta jong phi ban long ke jing kerku ya phi bat ya ka pateng jong ka balang te to blen kerku ya ka de ke jing slok jong ni ke ble sibun second dia mo kan biang nam ta jong I hakata ka chu kerkom ke ka balang ke jong blai ka bang yo ban tip to sa phangi kong narian ba ka ye ngamla ban klet ru bau blay ui ila ga jong balang hasorang kam te ikadu binola kharmuchai mo kharmuchai ma iru I don ke chaka ka ba he bha ngange ba kat ke ching he ele ke chaka go jing I kabas bun hadu kata katai hadu binola te ila ai ya ke cakai kabahe nagabantaban penlong ya ka NBC ke Nikoslo Bible College Sangtai kapan kan mau yang habang yok men slok ne uble usai hi ya lagi chong Gibril ban le ya ke ike nagabanta ka buram chong uble tela dang don chu ki ru ki bador ke ching I ka ching la chong ki ban yo kum kata kum kini nuksa kan long burom mak chen burom ten burom yo ble kan nam ta kam chong kata hi ya
Ngas. So kublai sibon ya pi ki parabanget ki lok ki jor ki ba yos ngau ya ne ga jin slok blade kerku ya pi bat un kerku ya ngir kum jo. Amen. Amen.